Kanai kadai kecaka kwai kaba best tam kaba tip top tam kaba don harut jong ka wa kensi kaba biang ki jingker nadong syadong ki ba biang ki CCTV kamera nadong syadong bat kadon harut jong ka suraba na shalong syak dura bat kadon ru hapo jong put usam jong ka shnong mau langren kabadon harum jong ka shnong kensi te kene kede kecaka kaba pes bhak balapanyaj da iba asim bat ki parlok jong ila syai kesini on sepen kwayang ne ki don ki price ki ba pes ki price ki ba itanapa ngit ba kene kede kecing kop kwai kaba 4 judon hangno ru batkat kani ke jaka 4 judon lese hangno ru kabat tip top hadu kata-kata kantam ya gitu ki rawon kwai tang bada ken mau haba pila im haga kwai mdai ban ya leitu ban im tang ka ban leitu na ka benta ban pendap ya ka bai kwai mo per rawon so ba ban mle gom ta ten rai trai sitom pin sayo hi ala ka jongka bai nong